Watla ke election cika iing Dorbar thawaiñ kan selong hau snem uban wan ka lyer election kelas sdang ban be haka Mawhati Constituency hadien bakaseng HSPDP menta kasngi kala pynbna syndon ya ka Kong Iva Kharbani kum ka kyrtong jong ka parti haka election hajar pholai hadien bakala leit ban pyniasoh ialade bat katei ka parti daki hajar ngut ki paidbah na ki shnong bapher bat kentup ru iki nong yalam ka Mawhati Constituency hne kasngi kila leit ban sakhi ya ka jingleit pyniasoh HSPDP ka Kong Iva Kharbani bat la shimru ya ka rai bakin saai ka jingkershan ya ka te ka kyrtong ka seng haka election ka bansawan bat ru bakin penjob don buram ya ka ki he ka HSPDP ki balaya don lang haka te ka sngi ki kentup yo president ka HSPDP seng kme uba KP Pangniang uba PB Sylliang ubalong president ka HSPDP Ri-Bhoi u General Secretary ka seng uba Khraw Marwein lembat shibun ki weide kit khot ka seng amte ka kati nia chan ka sa using chat baba ngi ki bhai te baro ngi de ki baduk ma ngi ki nong bhai ngi de kita ki kup Sylliang isam Sylliang sar at philai ro ya kalanti ya ka ba khoru khoram man poi shane nrai nga kum kariu kan thei akan ken ya kita renga kai ya kala wei jong ki paidbah ki nong shnong jong ka Mawhati laisin laiwat ngawan hapo Mawhati Constituency bat nga deiru nong shnong jong ka Mawhati Constituency an pynbna habi ki paidbah athrai bun ki bompat tip bat ngi dei trai shnong nang ne na po umbis ne bat ka office jongi ka bangila shna hangte hajrong bangin sakha pribon chibet kata ka office namanta ki paidbah jong inong shnong jong ka Mawhati Constituency urit uria ukop Sylliang usem Sylliang ngalaya denti ya ka Mawhati nado ki hajar khandriu omdei bangaya denti banwan penong meeting paidbah kumne henry buan kisnong ki bangala rung dala ki jong ki jat haki thliyeng ban pet kumo ka jinge jong paidbah dene am paidbah ngawan ngaya inti habangai i ngai snei habanga pet tambang ngamai le nama ngampoi sya ka thong jong ka jingjong kawai bat mokhiu ngiklem yo hak to por ngam ong ba phim ai bila ai ka buat dia na Watla ngadai independent candidate hak to por ngayo hadu hajar tam kadai ka buram ya nga kadai ka buram ka jong phi kinong kersan mentalele ngai ba ndai tam kinong kersan ki bariam ndai menta ki ba thamai ngilong lang ki bariam hakaju hi ka parti jong sing agar pat ye phi ki paidbah bawat nom yakhi shane shatai lada ka wan ka el lang thari lane uslap ro ngindei ban kalon nginyai ne hadu ka bakot ban poi sya ka thong jong ka jingjop ka jong nga paidbah kadai ka jingjop ka jong pi ngadai syakri jong pi ngamdei kan rat jong pi lada ngam i ye pi ki paidbah nong shnong jong ka Mawhati kamdei ka basuk banwan laisin laiwat ban yele election maju ngatharai ki we ki lai sange nrai ka Kong Kharbani kanam sange hadu kasni jengyap ngantre lang bat phigi nong Mawhati Constituency lada ngam poi sya ka thong ru ngan yatri lang bat phi hasnda jongpi man ka por na ka wei ka por sya ka wei ka por henry ngin poi hi ka jingjop mo hakane ka sin ka mamanta te ngin poi hi ha ka jingjop ka parti HSPDP kadai ka parti ka bala rimtam kumba ong ikong ne kadai ka parti ka baduk kong lara kadai ka parti ka baduk ru ngin nam khamdut namai khalia pangin ra sya Manipur man ai sya ki masin ngila sya khamdut na ka blang leit ai sya ka masin sya Manipur dene paidbah lalu te ya ka pisa jong paidbah to po Meghalaya lara sya Manipur sya ki wegi state ban yele election balai ngong bunta hapet ke NPP kadai ke parti karla penyele election nama report la job nei kayo pisah paidbah kamdei na Meghalaya baling in susya kemdut klem jing
yo jing mentoy na lade habangi syak kemdot ni dei ban di ialade kadut habangi kemdot ya kamasil jong ngin di iala jong ni dei bang ile ai syaki we ngakar pat ye pi ki paidbah kane kade ka sin ka balai yang ni dei nak tak kadau ngakar pat ye pi ki paidbah kat ne pilayawan hang ne kade ka jing hit ke jong pi ngasnu sen ei habang pet ye pi sya asni ngapa de ngasong pandal kam don cimot de ngaban song pandal sal namar ngar ngadai kum mapi larang apoy sya kathong jang jing jopru ngadai sya kri jong pi kham halor mapi ki paidbah kham halor mapi kita kinong thepot ngalai ngri sya kri teng haban sya kri ye pi kata kade ka jing sya kri paidbah habangi wan hang ne hamawati haba pi yat dunti kat mo ka jing khoru khoram ka surok habangi pakhat na manta ki lom kmi lele kat mo ka jing jenjar habangi yat dunti kamdei ka basuk na manta mi ki lom kmi ki ba armet ban yat dunti nang ne klingim ban se namar ngiyo ta kita kinong mikmat ngamdak ka dokti ndrei hong bangiyo kinong mikmat ki krempet yani yang ini kinong boy ki klempet ni sadin ni kinong mahati ni sadin ide ki babi hari mentang yang risyo ki babi ila de ki basta haswa ban jit nginom jit ya taban ong ban syathiet klik sniang hari ngin jit ta ka jing start banamar ba using ong ki parti kan mar bom da biang su ki khlau dan shu ngan songe pitang gawe pinalek kani ka parti singa ba mangi ka HSPDP ngibu kadaron ka jingmot ka Khraw ya ka jai benriu jongi ka balong ka jai benriu ka bom ju pendam tudong nei ka jai benriu ka be khun na ka mata ka hok jongka using urien using ukarhu na ka mata ka dak jong ka jigslo kadon ka bangai kan biria ting ting pinalek tang apo office jong SP nung po Jagudai uhedu juga distrik paniada ya galon orang ni, abdeng dusing, abdeng dur kladem ni. Baru ki sarkar ngasai keren ya kata bagi orang utau sing kim das mutu thani kajeng murjungu. Hapik mentah haga nuku office, pijui na badan kadak jong lightly ki jong kli using. Dem dai. Kamya ban suong government of Meghalaya, kendaron ka siya using. Kamot ka pan-i ba kadai kata ka jikso. Kapaburong kung mangalong mene bawat nakalyang jong kasorkar pedeng kila pynbna yang kata ka women empowerment lani ka jing pengkubor kapakirpang ka katei hanga jai pedeng khasi ka jongi nyimdan kamso ika women empowerment